Mentakas ni kasang hito kalalej banbu da ka dorkas ha office jong director ka corporate affair hapo MECL but ha ka office jong chief conservator of forest territorial kabadon halashmiar halor ka jingle karkhana shna plywood haumiam u president kaseng ba donbok khar laong ba kane ka jingle bu ya ka jingtho kalong ba ha ka khatpra trik leber 8000 pun rew na kaliang kaseng kala dawa bade ban aikam chua yaki khasi jantia batgaro ha ki karkhana kibadon haumiam ha ka jingle lam balabu ekimishin kiding ha jaka jong ka MECL kane ga jinli bu jingtho shaka office jong director corporate affair kolomon panjing shai la klayo jingbit em na ka office nrai ha kane je kendo na galian ka office kala kran shai ba ka klam ai kano ga jingbit banbu ya kiding la ne ki machine habade ba jingtho bla pha shaka office u chief conservator forest territorial kane jingtho kalong halor ka jingkno ba klale kam bi an da ka babu ya ki machine ki ba he ki bom don ki kot kisla babiang lakno presiden ga hito nangalam ga seng hito kno baklem dayo ya ga jingbit klapli ya ga barapani plywood kum ga seng kam sup la ban pediang ya ga ne kerteng nongwei henrei lada dei ban pli la dei ban aibe da ga kerteng yam plywood ni nagalian juga Neutral Integrated Territorial Organization mentag sini nilawan ye kendo pat nilawan bu dorkas kawai ya director corporate affair hapo MEECL bat kawai yi chief conservator forest chief conservator of forest territorial halashmel dengan sedang swa daga ni kabangilit bu ya kadorkas hapo director corporate affair jongka MECL kani ka jinglik bu jing ujor ka jongi ka seng hito sengkme kadai ba hadian ba phi ki ba philai i limba klat thai ko bot bangi ne ka seng hakatu ka singi ka khathra tarek manai ma 4000 apnre yela her shate ban dawa ye kata ka bha kam na banta khon bri nyotrap bat ye kinong song jong ka jela ka mekhla kabde ka fast preference kadai ki khasi jantia bat garo te philai i hin hangtung nilayat ke nilai keren berarti kita nilai dan nilai survey perhadian bangi survey nilap ya kata jaka kabaki bu ya kata kimar kimata jongki ladu ki machine hadu kita ki tiang kubet lene kita ki ongi timbar lene kita ki lok te habangi i kata hantung i bakadeka jaka jongka MEECL te habangi i ya ka jaka kadai jongka MEECL ni kendet ba kuno kane ka riang do vinir kala ban bu hantu ya gitu kidiang bat ya ban install gitu ki machine hapo ka report usam jong ka MEECL te hadde halor ta ganong rem ni la lebu ka dorkas ban ni panjung pensyai na ka MEECL ba hato bila ai list ne bila ai kata ka allotment ne kata ka agreement ba kini ki reng do vinir kidi ban yo angto te hagajing pan clarification bijungi mungkin sa ai kijung tho but haka conversation ka bangi kren baki officer jong ka MEECL kila kren syai de ki M ki klam ai jing bit bo unbu ya kita kiding badi kita ki machine hangtu badi gitu kiding ki bo ki bu ru ki de ki balong be ai te haka ta ka jing kren baki ki officer jong ka MEECL kila kren syai ba ki klam ai jing bit but ki klam ai kanu kata ka jing tho ki henrei kila pen syai shingi da ba ka ong hau arpu la link ka ne ka office jong ka MEECL kala ujor FIR persya kemudian hapo police station hatu kopor ya uni urengdo vinir te hapor bagi ai ka FIR ni urengdo vinir pa ula pan ban compromise no te nakalian ka MEECL kila compromise namar ba uni urengdo vinir ula kular bansna ya kata ka retaining wall kaba katkum ka MEECL ka ba ula pulut hadu shiklur ya kata ka retaining wall te tip kum kono kata ka retaining wall kaba kisna hadu shiklur te habangi panjing pencai susu ba balai ba kibu ya kita kitiar hanta te ki nakalian jok MEECL ki ong ba namar ba ula pempera ba ula tam ula long or namar ba ka MEECL hi ka ong ba ula tamput ula encroach kata ka jaka udah ba stop ya kimar ba ula pemperaru ya kata ka wall te takada ke haban snai kata ka retaining wall te de halor kata ka nongren ba ki naka MEECL
ka withdraw no kata ka FER persya yu ni rengdo winir but badai ban pensil dia kata ka jing luksan ban hadin bala ada ban sna ban repair uha ban mino tanre ka jing ka basmu palapat I kumba kani ka MESL kumba ka ailat man ngadu ar pulai hadu menta ar pinriu kim shim action wala da ki ong ruba ar pusaw kila let ban da inspect ki ba ka 50% ka henrei da dei ba kita ki officer ne u CMD u de u bo kit kya la da ki tu ki tiar da kim dan hang toru haba ubri hu la penjat ki mar mata u dei ban shna ka henrei ban chu ai da ong ba la da umbu shi tu ka tiar umla shu ban shna ka MESL ka haban shim da ka senjam ka batang mdera man shungai ka ban ya khentan ban jin bale du khasi la ne tau khasi ban penyat industries kata kan norms ka kondon kan mi la project tingi penrem ru ya ka MESL ba ka slam ban shim action halor kan ya pat la ka feel ban nang nish kmat ban shim ya ka ne ka jingu jor ban ila bo la da kimpen stom la da kim ya ka kum ka an ta kum MESL ba ka reng ru ne ka ha ban ni kundu ba ka seng ba ka ba ar habiye dei ba ka ne ka Chief Conservator of Forest jongka territorial bat ka city ngila paru so divisional forest officer Riboy district kabiya dai bat ka rengdo winir hi ba kila bu ya kita ki illegal operational activities kum ka banso bat ka extra billing machine ka ki machine ki bahe ki bom don kita ki kot kisla ki babiang ki bom phat yo kata approve na ka forest department bat ko wiru ndai tangai kata ka jing khot ke jing suparu hang to kala long ka ba ishar kai ka jing pentrai ye kini ki nong trai hang to ka palat ya kata kendon ka badai kat kumkal laborak bat ngila thoru hang ne ka kesti badai ban penstom ye ki marrok namar ba kila tamput habi dei bat ka jing pentrai kam hang tai bat klem de yo boru kila play ya kata ka ba thok kata ka barap pani plywood ka ba ngim stunat namar bang tu nakapor skapor I kum ke kenhun ane ki tu khot chung gajat ban ngim stunat ye kentien nang wei jing shat la de ban ai bet yam plywood mde ra ka barapa ni plywood hata ru ni so sat ni so dom ba ki penun tam de kentien nang wei but haga to ru haganik city ngala kan shai ba ni kentu ye kan ka forest office lingba I chief conservator of forest ba imdei show ban I license dan dia ba kinsia reward ya ka license kam tam yo win orang do winir ubala pengken ya ki kendon ki bala ai kata ka forest te ya kan ka ngila tablu kita ki jingu jor kat kum ka bangilap hatu ko si ki ba ni hersha kata ka stage po umyam industries but sekawai runga ko aban pensengau ki ba hadin ka jing her ka jungi la don ru ka kubor ka bostunat ka bang idang yo mena step ba ki la don ki khon samla ki bala her satai bang apply kam da ko ba la pha ki to ini ba nin wan apply ki kam ka ba ngila tingi kenturu ki paradok jadmin rew bali ki ki jadmin rew ki ba dang ha pa ka jela me khliaru khata me khasi jantia ba garo ba haba philet tan kam let ka burong akor bat la da pimyo I ka kam kumba ka management jo gitu ki industries ba pher ba ka policy ki ba ki ong ba kin pun kala ba kin aish kam shwa ye ki trajla tes ko wei rung phi shimi kani ka lar ko buksa ndai tang hapo industries ya ndai haboro kha kini industries kim don hapo ka jela ka mekhalya ba phite be ban mi khmat ba phite be ban dawai ka hok la jom namar ba habaki wan hapo snong po thaw go joni kanung kong haba kila penun kam ne kamar kamata ka khndo ko sia pujung ka hok kan de sha ka jungi